Kuch kuch wa. Te da kuch kuch wa. Ïa. Wei, ar lai. The top model in Nongstoiñ. Sa rkhie. Peit shuwa tu sa rkhie ne la ji ïa ji de. Wah de. Wah. Rkhie ba la tu de. Khublei shibun phi paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kine ki arngut ki teng shop ki puron kiba pawnam bha hapoh Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Te mynta nga wanrah ïa kine arngut hapoh ka dei ka channel jong ngi Spailan Production ban kylli jingkylli ba balei ki don mynta hangne, ngam tip kane ka jaka, ngan kylli ïa kine arngut. Une uwei dei i Bah Blop, kane kawei dei Kong Moi. Te ngin ïa kylli noh ïa kine balei ki ïa don hangne bad ar bad ar mo. Hapoh khlaw imat hangne te ngan sa kylli, te ngan kylli shuwa na i Kong Moi. Balei phi poi hangne, kaei kane ka jaka ba phi poi mynta bad balei phi wan hangne? Kane ka jaka ka dei ka khlaw. Ka dei ka office PHE. Ngi ne ngi shoot video bad ïa shini dur namtang. Na u ding cherry. Oh, u ding cherry. U ding cherry blossom na. Ta ni ta ïa shini dur. Ta ji ei ta bad ar. Ei bad bad do, ei bad wang. Te Bah Blop pat balei phi wan hangne? Balei phi don ryngkat bad i Moi? Nga poi pyrkhat ba phi don lang bad i Moi. Kat pawnam jong ka Moi phi ïa don lang mynta. Balei phi ïa don lang hangne? Kaei ka daw? Nga wan bud i Moi. Dei ba pawnam palat ta ka daw. Oh, phi dei bodyguard jong i Moi? Oh, te balei ïa phi shah khot Bah Blop? Ïa na ka daw ki video comedy. Oh, phi act comedy ha ka channel aïu? Video channel aïu? Khar. PH Khar Official. Channel la jong pat ai la Blop. Oh, phi ruh don ma ka channel? Ka kyrteng channel jong phi? Kyrteng ka channel Na Trep Barit I Mei. Na Trep Barit I Mei. Te hapoh kata ka channel jong phi phi pynmih video ba kumno? Nga pynmih beit na phang beit. Na phang. Bad comedy, bad story, bad reaction ki ei bad beit. Ayo i tu kawei ka video ba dang pynmih reaction na kata ka jingrwai phi ger dei, dei ma phi mo. Te phi don sap ha ban leh reaction video. Te nga ïoh i ruh sa kawei ka video ba phi leh prank ïa kane ka Moi. Nga hangtu ruh nga la pu la sam rkhie hi. Te phi nang hi ban prank ruh hangtu. Te phi sngew kumno? Sngew. Sngewtynnat. Phi la don. Phi la don katno ngut ki subscriber? Mynta 2000 tam. 2000 tam, ni la bun ma phi. Te trei shitom kein mo Bah Blop. Te nga ngeit ba phin ruh phin sa wan act ha ka channel jong ngi, hangne hapoh ka channel Spailan. Te ngan sa khot ïa phi ha kano kano ka por, te sa wan act lang mo, nga ïohi phi chait act lang bad u Ting ruh ha ka PH Khar Official. Te mynta nga sa khot lang bad ïa phi hapoh Spailan Production. Te mynta ka Moi pat kumno phi ithuh i Bah Blop? Ar Bah Blop ruh ngi shu ithuh por act video. Dei por prank, por shah prank. Por act video lum, nga la act video lum la sa ar PH Khar Official act la Bah Blop. Nga act ar Ting, ta Blop act ar kan re. Ka Ting. U Blop act ar ka tuk act kawei. Atas kawei. Ta jingshisha nga la kynduh i Moi naduh por bym pat ïaid. Naduh dang sdang ba nga dang sdang. Ka mut phi la ithuh slem ma? Long pat ïa act lang tang ba la. Naduh 2021. Te mynta ngan pynkut noh tang ba ka jingwan jong phi hangne ka dei beit ba phi wan shoot leh video shoot namta une u dieng cherry. Te phi la act kum ka, nga ïohi ba phi la act kum ka top model mo ha kane ka video. Te mynta phi la long kum ka top model, phi la riam style kumne. Peit ani swiak Bah Blop phong sipar. Oh, phong sipar ka Moi. Ka kjat suda u Bah Blop to, namar ba u Bah Blop u burom ha ka Moi, nga ithuh, u ai da ka sipar namta ka Moi, namar ka Moi la leh style palat, ka kai, ka ïaid da ka kjat suda. Te khublei shibun paralok baroh, ngin sa ïa i ïa kane ka video shoot jong ka Moi namta u dieng cherry. Lano phin pyllait? Ha ka channel? Channel Ria Daki Official. Te ngin ïa i ïa ka video shoot namta ka cherry blossom hapoh Nongstoiñ, namar Nongstoiñ bun bha ki dieng cherry blossom ba long ba itynnad bha ha kane ka por ba ki mih kine ki syntiew shiri. Te ngin ïa peit ïa ka video hapoh Ria Dafi Official Channel jong i Kong Moi. Khublei shibun baroh arngut mo, Bah Blub bad Bah Moi. Khublei shibun.